Yero itrai, hallelujah, ko kilong kpa bat kilong kami, ki kun samla, ken pay bat shen rang, ki hap, ki be eat ki jok belai, nga priang eat ipi kene kapor, nga priang singaw bahay pi, siya kene ka jing shikri jong yok trai, haga kerteng ka ba em, bat ka badan ka bor jong trai jing belong Jesus Christ, nga ay ko belai eat ipi, yo way poy baro, ki ba snap, bat ba shashkor, ba shim benta ha kane kapor ha ka jing duai na kwa ban ong yipi kane kapor ka bangan duai na ka benta jong pi ka bangai ina pedeng jong pi ka video ka banga pelait manin pi pa duai lang bagi jing komen ke jong pi ki don na pedeng jong pi pim yok kam pim yok jam pi sngow si usoi tan yok bantu ye ga jing em jong pi uhikai pi bandi kiat kene kapor nga ong ipi nga wan syapi ya ka bangan yok ban duai na ka banta jong pi kidon na pre nyong piru pi pa duai ba kalong ying kalong sem jong pi kadon ha pedeng kata ka jing bam sngaw thu jing mot ha kene kapor ngan duai na ka banta ka jong pi kidon na pedeng jong pi trang pi sliang ban im ha kata ka jing em ka bayai ne ban syakriya utrai sngaw kemen habangai i kumne ka pendap engada ka jing kemen kidang don ki khon ki jok belai kidang don kita ki khon be i ki jok belai ki batrang ki basliang ban yai ne ha ka ban syakriya utrai ku belai jong ka jing kemen u belai jong ka jing suk undakar khu ye phi ki don na pedang jong phi ki bapang ba shitam ha ka ne ka por nga ong i phi how pi pa duai ngan duai na menta jong pi te dang bun ngam la ban ken mau ba pi pa duai te yi kini ke jing pa duai jong pi ngala penrit yelade ngala pendam yelade hakamat jong trai na ka banta ka jong pi ngadon jing kermen ngadon kata ka jing ngai ngangai ublai un le ye pi ki kam ke babha ke jong o ublai eat ye phi ublai sngaw sun ye phi ukwa ban le ik ba bhatam ha ka jing em jong phi to pediang da ka jing ngai ba ka jing em jong phi nga ong yi phi shangya hau trai shangya hau blai it hau blai te shua ka bangan duai na ka banta jong phi ha ka ni ka por kadon ka khubor balingkot bo trai bu hado not janga bangan sama pedeng jong pi pelat kapor ke bakordor jong pi banya ngap lengkot kena kubor ke jong trai ka kubor ke jong belai ubu ka donut janga ya ka bangadon banya thu syapi ya ka bangadon ban ong ha pedeng jong pi to pet yelade bat to yit yelade kena ka jing em ka piring mensem ka pitan mensem ni sngaw thu ha ka perthai ngin e no pinom syong do nginom sa do aka pertai ngin lek no te haki sngi bakhat do haka ta ka sngi jing bishar ublain khot ya fi but un kali jing kali ya fi kumno phin jubab haki sngi bakhat do kumno phin ai ka jubab khamat jo blai haki sngi bakhat do pet yela de menta yit ila de menta ka jubab ayu pin ai kumnongin jubab hakmat usiem ubakraw badan bor hakmat utrai namar ba hakata kapor hakata kasngi un ai ka bainong yefi un ai ka bainong yengi kat kumbalong ke jingle jonga kat kumbalong ke jingle jong pi ong ktien jong blai na kitab jing pen pau ar po ar dekot ke bakat ar hakmi nga wan kaloi bat kanong junga kadon lembat nga ban ainong yo way poi baro kat kumbalong ki jingle ki jong o snap ublai ong nganom slam nga wan kaloi utrai de ura lembat kata kanong un ai kata kanong ya pi un ai kanong ya nga kat kumbalong ki jingle jonga kat kumbalong ke jingle jong pi da ha kata ka sngi
kumno pin jubab. Ayu pin jubab. Hake sngi bakat do. Hato pim singau syarkai. Hato pim singau trem. Nganga singau kunyo. Kumno ngan jubab. Te mentahi kapor ini. Mentahi ka kabu ka bangiyo. Ka kabu ksiar. Ban yit yelade. Ban pej yelade. Om dei te ketang ka bangin kaang atrai. Hari yok lise ngimlek ia kata ka bau kuak yang ni. Bau Jisu lah keren dia kata. Naga gospel jong Lukas. Henry ulunong. Kadakot ke ba. Saup Henry. Balai pikot yang atrai. Henry pimlek penban ya ki ai ke banga ong ya pi. Snap. Kita akan tin bau Jisu keren. Jisu ong balai. Ba pikot yang atrai. Pimlek te. Ya ki ai ke banga ong ya pi. Pej yelade, yit yelade, pi le ne em, pi im ne em, pi kongo ne em. Ia kata ke bau blai kuak ega jing em jong pi. Jisur ukuran naga gospel jong Matius nyau lunang dekat ke ba ar pawai. Omu berubah obo anga atrai. Un yok poi ha kahima oblai. Henry tang utau balek ken. Ya ka mon oblai ku pa ba beneng. Tang uta ken. Un yok pediang. Un yok ken bandrung syaka hima oblai. Tong ini yit yelade. Tong ini apet yelade. Hatong ini le an em dia kata ke boblai kuak ini. Hatong ini le an em dia kata ke boblai tumu ini. Hatong ini le an em dia kata ke boblai udan ka plan ni ka jing em janga jong pi. Ha ka bang ingat ha pingat pidan kamban le. Jacob ar khat nyau. Kum taru kata ka jingat lada kamdan ka jingle kalong kabayap. Nganget yo Jisu. Lada ngamle ikata ka mon jago. Lada ngamle ikata ka kabau kuak yang nga. Lada ngamle ikata ka plan ka jung em janga. Lada ngam kongo ika jing tumu ka jo belai. Kata ka jinget jongi ka rengkat dorpat ki pamngai. Kalong kabayap. Hakamat jo belai kalong jiro. Dengan ya wearing akan tu ye pi. Tongin le ye kata ka bau belai mon yang ngi. Pola apostol hikai ngi. Efesus riu dekat ke ban riu. Wang om dah ke basya kriya kamat. Kum kinong pensingau bahai ke priu. Pidai, midai, banlong, kum ki khon, kum ki syakri, ke jong utrai, bo ulang Jesus Christ. Ban lek ye kata kamon ke jong belai. Dah ke ba don ke jingkit klik. Bangin lek dah ke donut. Bangin lek nadu ke mensim. Bangin lek dah kata ke bangi shim haladi. Kalong ke ba koridor cisha. Kamon jong belai. Kamon jong belai kalong ke ba koridor. Lada pi kentai ye kamon jong belai. Pi pensneu ye lade. Pulih kata na gospel jong Lukas henyau lunong kedekat ke balai peo. Ki Parisi bat ke rusai ki kentai ye kamon jong belai. Haba ki kentai ye kamon jong belai. Ki pensneu ye lade. Naba om syam lapen baptis ki dao. Sengau syarkai. Lada ngim kok ngo e kamon jong belai. Lada ngim le e kata ke bau belai mon yang ngi. Ngi pensneu ye lade. Ngaya weri pi ngakan tu ye pi what shape ting yo briu. What shape ting yaki briu. To pin kam shape ting. Yo ne bakrau bat badan bor utau dai. Utrai jeng ka beneng. Utrai jeng ka kandeu. Ulang Jesus Christ ubana Nazaret. Gospel jeng Matius cipeu dekat ke baar pra. To what shape ting ya kita penyap e kamet. Bat ki bamla kain ban penyap e kamen sem. Henry pin kam shape ting ya uta kain ubala ban penjot. Ne penyap met bat men sem hakat dujak. Sengau syarkai. Pin kam shape ting ya ublai. Namar ka jing penyak halat. Kan poi ha kata kapor. Yo strike la ka jong, yo met la ka jong. Ublin penyak halat. Ken mau yo met ushim hau tiar. Yo strike bade ubret hakat ding bam juliap. Pulih kata pin lap. Gospel jong Matius. Lai lenong dekat ke bakat ar. Un pen kuit bahai kan tem jong. Un shim yo keo. Yo met ubu hau tiar. But yo strike bade. Un bret shika ding ke bam juliap. Sengau syarkai. Ke ba isyarkai. Hakat ke sengi. Ke ba ima. Ke ba itrem. Nga ong ipi. Kumno pin jubab. Ayu pin jubab. Haki sengi. Ke ba kato.
hakaya bakato hakasmi jang jing penya khalat ubelai ki blang bat ki lambrot kumno pin jubab ya kita ki langbrot upen ken ria eki syaki hima ukhon jaga jing puli kata kebau pol hikai ngi kolasai cilanong nakot bakat lai uba pelai ngi naki bor jaga jingdom bat ubla pen ken ria ngi syaki hima ukhon jaga jing haleluya pen ken ria ngi syaki hima ka jong ukhon jaga jing ublai upenya khalat ublai usyim ni kita lagi jong upen ken ria iki syaka hima jo komno pin jubab iki singi bakatdo ayu pin jubab komno ngan jubab haka singi jing bishar nga ong ipi mentahi to yit ilade pi pule ga ktien jo blai pi ngai ga ktien jo blai lada phim le kata ka jing pule jongi bat ka bangi ong ngi ngai hak khamat jo blai kalong jiro nga kan tuye pi bat nga yaweri pi Paul hikai ngi pek pule Filipi chilanong nakot ka ba ar punyaw karukom ko pm karukom ko piyat ai bakani day baka gospel o Christ kana ka jinget jonga nga nget ka gospel ka jinget jongi nget yo Jisu tongin tongin yai tongin ko ngo ka gospel namar kana ka ktin jo belai kalong ka ba bat ka badan ka bor Hebrew Saul nang nakhat ka bakat ar ka ktien jo blai kalong ka ba bat ka badan ka bor bat ka ba khamnep ban ye kanu ko white lam ka ba arliang sarti khamnep ka ktien jo blai ka trei hadu iklish ngalong kum ni hapdeng jong pi long kum ni pi nget yo Jisu pi pediang yo Jisu lang ba ka ktien ka jo blai pi sngo thu ye ka bor jing ka gospel pi sngo thu ye ka bor ka jong blai pi tiep kene ktien jong blai ka ba blai de persat men siap puli kata phila ban lap Timothy baar lai lenong ka de khot ka ba khat reu namar ka jing tho baro u blai de persat men siap ye ka jing tho baro bo blai de persat men siap kalong ka jing men toy kai ye ka jing hikai bat ye ka jing sneng ka jing penbet ka jing pemelin shikah kene ktien jong trai kalalong ka ba namar ka u blai de persat men siap ini ktien ka jango haleluya ktien ka jo blai i wei dakro bat na ba ka wei do ka ktien kan omlong klem ka bor puli ka tala de phim ngai na gospel jong Lukas chilanong ka de khot ka ba lai phunyaw na ba ka wei do ka ktien no blai kan omlong klem ka bor ka ktien ka jo blai kan omlong klem ka bor upol apostol uang nganom sngaw le rain ban yalap ka gospel namar nga sngaw thu ka bor ka jongka yo bangit on penim snap yo bangit on penim puli kata philaban syap ka stupol apostol chikinong rom chilanong nakot bakat reu ngam sngaw le rain ka gospel o Christ namar kalong ka bor ublay ye ka ban penim yo way puway baro ubangit yo jiu bat yo krek ro hallelujah yo roi try Jisu jonge ublai jonga ublai jong pitip ne ye fi usngau sun yenga usngau sun ye fi hallelujah ukwa ban yalam ngai fi ukwa ban hikai ngai fi upha lang bo mun sim khoi Lukas khat ar khot khat ar kabang nabau mun sim khoi un hikai fi hakata kapor ya ka fi dei ban a umun sim jong blai un hikai ngai fi ngitip ublai don hakaliang jong pi ngitip ublai don hakaliang jong habangi syakriya habangi mane ya udon hakaliang jong puli kata pin lam naga sam cispa khat prada khot ka bandreu utrai hakaliang jong ubriu bade ki briu kin le ayu ngi kimla ban le nginam syap ting utrai hakaliang jong nginam syap ting ubriu la ban le ayu nga upol ukraine kata shikinong rom prada khot ka balai phuai kumno tingini ongi kini AK baro na try long nakabanta jongi u ay tabala ban yelek pat nge kene ka khubor ka bangawan ro ban sama pedeng jong pia kene ka por ka bakanta bo try bu aka do non jonga dia kene ka por ngan pendam jing duai na ka banta ka jong pi ngaya weri pi pelai por ka bakordor jong pi tui duai lang bat nga ha kene ka por tui ni duai
Hallelujah. Ralama sokoraba kayanda rabashande. Oh Jisu jonga. Belai jonga. Try Jisu be jonga. May iya belai ki basnyose. May i ko try Jisu belai jonga. Ki ba kuslai. May iya belai ki ba pang. May i ko try Jisu belai jonga. Ko Jisu be jonga ki bamdan kam bamdam jam. May i ko try Jisu belai jonga. Ko pa be jong ka por ka bekenta. Yo way poy baro belai be. Ha ka por ka bekenta. Ya rap lem Jisu ki. Isne lem ko try Jisu be. Ko belai jonga. Ki ba snyosi snyob ha weno ka jing snyosi jong ki. Bu ka jing kemen ka jong. Bu ka jing sup ka jong. Hallelujah Jisu belai nga tuai. Try ya rap lem Jisu be ki. Isne lem Jisu ki ko try. Ki badana ka jing pang jing stom ko try Jisu be. Nga tuai ablai be. Men shim ko try. Men tap da ka bor men ka power ka snam ka jong ko Jisu be. Try pen kia ya ki. Try pen kia Jisu be. Pen kia Jisu belai jonga. Try Jisu badan ka jing kuslai ne ka por ka bekanta. Ngada duai ngada benok ka jing kuslai ko try. Bu ka jing kemen ka jong me ka jing em jong ki. Badan ablai ka jing jar. Try Jisu ngada duai ngada benok ka jing jar. Oh belai jonga ka jing suk jong me kan long ka jing em jong ki. Hallelujah. Hallelujah. Hagane ka por so chisen. Aku wak bantuai kerpang na mentajung pi. Ki bam dan kon. Hagan ikapon. Tunya duai. Hallelujah. Hallelujah. Try nga duai ni mentagi ni kong abalay ki bam dan kon. Ko try Jisu belay jonga. Try pen bet ke dekat met jongki. Try pen bet abalay ko pa biit jonga ki pelakon ki jongki. Pen bet ko try ki tit ki jongki. Pen bet abalay ki pat barok ko try. Pen bahagia sembay barok ko try. Ay bakin long ki kan tay ke badang kabat dang roy ko try. Ya rap iki Jisu isnelem Jisu iki. Sngaw snelem Jisu iki GM jongki ko belay jonga. Hallelujah rabashandi ralama. Sokoraba kayanda rabashandi. Hallelujah Jisu. Ko belai jonga. Try nga duai mentaki longing ke long sem ablay. Ko try badan hapadeng kajingnya pat kajingnya pra ko try Jisu be. Ko belai jonga hallelujah. Ya rap lemi ke longing ke long sem ko try. Ke badan hapadeng kata kajingnya pat kajingnya pra ko try Jisu. Sngob halem belai jonga. Wan ra kajing suk wan ra kajing kemen. Wan ra ablay ko try Jisu kata kajingnya dai jingmot ko belai jonga. Ko pa ya rap lem yo way poi baro ki kon ke jome. Kiba trang ya me. Kiba sliang ya me. Ban syakri ya me. Ay bore ki ko try. Ika bakila ban yaine scam. Bakinang ban yang scam. Haka jing em ka ban syakri ya me. Ban le ika monjang me. Ban kok ngok ya me try. Ya rap Jisu iki. Isnay Jisu iki belay jonga. Try nga IT hame ka dekapor. Try nga syang ya hame ablay. Hame nga bukti. Name ablay nga pan kini. Karteng Jisu. Amen. Nganget ublay yo sngaw jing duai jongi. Ublay unle ipi ko bahatam. Ublay unle ipi. Ublay jonga jong pi habangi duai. Ukwa ban le pi tim na. Unle. Ya kata ki ai ki jing ai jong ublay. Kilong ki ba koridor chisha. Unle hapdeng jong pi ya ka ba koridor bat ko bahatam. Ublay kar khui fi. Ublay kar khui